Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baro kini gilong ki khubor bam dagasngi. Harilum garo kala shalin shop hagajing ther uslam ubawan ra ekajing shlei bashir khay badru gijing khanra khando ba itrim hagini gi sausngi bala lenyo. Kabas dang na do kasngi palai jong katayo balala kajing shlei ba jing tua khando kala shem hadu khanyongut ki min simbriu ha ki sautli ki district. Umentri rangba kajala konrat ki sangma ha kasngi ba ar ulalit jurip yeki jaka bashlei bad batwa khando ha West Garo Hills district. Hada Lucy and RD Block kibor kamariang kilakta hadu arhajan ruspa life hoteli kilong yeng bad kibor district kilabu hadu nrupu prateli ki jaka ai jinyaram bad samru ya kabam kadi shaki khat nyo hajar ngut kilanot basyakta. Ha ka jinyalang ukonrat ulaptha iki officer ban pelong ka jingwat nya iki wa bad ki jaka ki badan jingma na ka jingshlei na lor ban shimmi ki sinjam ha ka banne AA ban la kyari ki jing penjulor hadin habon. Hadu nyongut kibriu na kaju kalong yeng kilayap na kajingsha. Tep ha ka khyndew batwa ha South Garo Hills, sangut ha West Garo Hills, laingut ha East Garo Hills, but arngut ha North Garo Hills. Hadian kani ula pelong ye kajing yalang bishar kam, bar ki bor district ka West Garo Hills lembar ki officer ka MSDMA banum jingken. Ya ki jing penjulor ka jing shlei bat jing tua khyndew ha Dalusi an RD Block, bat ban petru ya kajing ya किलाद आई जिंगराप शाह किलाना आप लोग थोड़ा पीछे से चलो जाओ जाओ पीछे से Sir, you need that camera.